Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ong baka dorbar jong ka yeng dorbar thau an Lok Sabha ka ba khat pra kala sedang mentakasngi. Dakarai kut bantai penbha ya ka Viksit Bharat bat ula ban juru baka sarkar jong u kanyai persang man la kapor ban syakri ya kari bat ban penhun ya ka jingthrang bat jingkhmi linti jong ki pajba daka ba kedup lang ya baro. Habakren Shakilat Pathai Khubor habar jong ka yeng dorbar thau an haswa ban sedang ka dorbar umodi ulaong badon kam ya ka jingbon pat ban penyat ya ka sarkar Henry ban penyat ya kari ka jing ya snow tho jingmut lang kalong ka badon kam tam ula ban rap ru ba ka sarkar jong u ka kwa ban yat shakmat bat ban kam penstet ya kirai daka ba kedup lang ya baro bat daka ba penne pensa ya ka jinglong ba kentang jong ka riti senchari. ये सारे सपने लेकर के ये सारे संकल्प लेकर के आज 18वीं लोकसभा का प्रारंभ हो रहा है। विश्व का सबसे बड़ा चुनाव